Kapor Kapatisi TV Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiwai pandep khap mania fila pan call haki niki number ka chemical plant ka badan ha Shandong province jong ka China kala bathai ha kanop hai sngi jong ka sngi hat majai barang ni ka jingja kila don san ngot ki bri ki bayap ban riu ngot ki dang jar ngai bat khat khan dai ngot ki ba men saw ka ne ka chemical plant ka ba bathai ka dei ka bala tep kum ka Shandong Yudao chemical ka badan hanong ba weifang ka ni ka karkhana pen mi dawai ka jingling o ka tadam ha sun ka dei ka bala isir khai bat ki yeng ki badan marjan bat kini ka karkhana ru kila jular ka Shandong Yudao Chemical kadai ka papanya de ka we ka company ka bala tep kum ka Himili Group ka bala jutep ru kum ka Himili Mechanical kane ka chemical plant kadai ka bala sedang trikam na du snam arajar ka khandai ha ka jaka ka bahe sau punyo hektar pat ka dan palat lais pangut kinong tre la pha palat as pangut ki pulet pelip sha kane ka jaka khanang ba ka ding kan ompor sha ki jaka ki ba marjan ha ka we ni ki video ka bala sapriang social media lai i bahaka por bakani ka plan ka bathai udon uwei nong tre ubadan hatunum joka karkhana ubralaj em namar ka jingklo jong u ban kinthi shakawei pat katno哎，我操！哎，我操，他爷！